Yeah. Kan thai senrang mentang am tip balai ki sedang kala na dong syadong ki klet na mar ki biet ya ka pisa syulet bet khama kha tang ban yo ban kendu samla ki patau dang mestep ki ya break up na shi kenta ki tu ya ka pisa tang ban yo ban khilai samla hayang asem ki top ki syukori mei pa tang ban yo ban khilai na benta bedi samla ya la di patim poi tep baki poi thia chapo na la kan thai ro ki chu ong ai pisa se ba iet yanga banga dan kama hospital bapang i mei ipa senrang rukum ka lew ai spa tingka kan thai la yo enjoy ai ka batam yo thi raja Pin ong biyang at haray bakum nengar wai dolap Tang bangam sngui ay namar ka ne ka de ka fact Namar yala de teng teng ru nga la julong kum ne Dayo perlok pakwan palat na sung kumban mi pre yo Kun kasi jong kari ya denti hajing it Pesha dien shkmat klem yo i namar ka dum kasi ngan ong kawai ka ktien Ya ki kun kasi jong kari ya denti hajing it yo Kun kasi jong kari ya denti hajing it Pesha dien shkmat klem yo i namar ka dum kasi ngan ong kawai ka ktien Ya ki kun kasi jong kari ya denti hajing it yo Burom akor laja ladap tangking khala Pisa lap mit bantu haing pat habam jamlu Menta ka ba khala ka dei shapang jong ki kan thei Namar karyam jong ki ban pej menta la ishar khei Takadaw kini ki por bun satang ki jing bat bor Namar karyam jong ki kan thei kam dei ka badon akor Lada pakla tak tek la pau ka dur hakot khubor Keleng jaka hanong kendong ne hanong sor Hapo FB jing bahabriu ha perthei palai la not Sen Asian rang bapi ulet kendu banda karot Kadur jong ka tekul shen rang pala long gum full Shen rang bapi uyo samla ka bom nang tang shejur Kaju hero nakal yang jong ki ki kwa bapi Ban pej ya lagi kun hayeng asem jing itip ski Kin poi perkat sya ei bagi kun ki lang samla Kile ya kendu samla dau gai na po FD Kari kasi jong ngi menta ki por kalas dang jot Namar kan thei shen rang ki pej samla ki ba big shot Shen rang ki nang tak shet namar ki perkat ya kamet Ya ka kan thei ba iet hok tang shi teng por ki laklet Hakmat jong ka kan thei ulong tip sngi umlong dakat Sin ei kan thei ba pli on dakat tip ba udi kiat Hakmat jong ka kan thei upen ibat udak kular Tang bakin tip syari ba ulet di mal Kan thei pat ki trebet ugai banyak kali wat lau jabo lada kum tabat ka kali balai phamlet ya tho kan thei menta ki biet tang ya ka spa bat ka pisa tang hateng hi fin chem ya ka kan thei ba bha kan thei on da ki lang ya sinrang ki sedang bentok on da ki la dep ai break up sinrang sedang benjot takadaw kini ki por bun satang ki badi drugs teng na yeng teng sabar on da ki la sha thok yo kun kasi jong kari ya dendi hajing it pesha dien skmat klem yo i namar kadum kasni ngan ong kawai ka ktien ya ki kun kasi jong kari ya dendi hajing it yo kun kasi jong kari ya dendi hajing it pesha dien skmat klem yo i namar kadum kasni ngan ong kawai ka ktien ya ki kun kasi jong kari ya dendi hajing it yo kan de jing rai menta ka de na bata ki kun kasi namar akor buram menta ngam tip sha e ka sedang jahi ka jing pen i jong ki nabar adi ki de ki kun tip sni tang ba arsap hapo men sim kadap kan re ka jing kuspi kani nganut ban ong namar da laki kmat ngalayo i compare la da fikran ni e tang banga kwa ka jing atli namar temptation rak anda jing it kilas dang khai kim nang perkhat di e direct ki poi shaba society yo kun kasi jong kari ya dendi hajing it pesha dien skmat klem yo i namar kadum kasi ngan ong kawai ka ktien ya ki kun kasi jong kari ya dendi hajing it yo kun kasi jong kari ya dendi hajing it pesha dien skmat klem yo i namar kadum kasi ngan ong kawai ka ktien ya ki kun kasi jong kari ya dendi hajing it yo